Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki volunteer jongka ilaka Nongkli ki lakhang linti sebab ya ki kenhun ki bertemu ban legislation bentalang ha ka public hearing ka balalong ha madan muki hajan lom cerengan ka badai ka public hearing na ka bentaban shenaya ka karkhana Dobilat jongka Shri Cement Limited ki volunteer ki lakhang linti ya kini ki pajba ha tongseng ha ka ba siliang ka surok la peniang da katrok bat siliang pad la peniang da ki brio kalami kajing ya peninia ha padang ki kenhun persya ki bertemu ban leca ka hearing henry ki volunteer ki loong ba kimdai banwan batai stad ya ka kam ka bahab hapo ke ilaka jongki la yo iru ba ki pajba ki persya ki lara da ki lamayong bat perta penrem ya ka Shri Cement Limited ka bertemu ban wanseng karkhana Dobilat ha ka Shnong Daistong ilaka Nongkli. Ni nakalian jong ka seng hito hadian ba ila ujor kipaj ba na snong sukut na po ka daistong ba dekedan gi katu kat ni pilai hinoi ba kilat kot kubaru ni la tho sa ka ministry ru ban sange shoi kan ni namar kata ya ki hali ki penthor jong kipaj ba nong song beli udah sur phi jong ka daistong te habopoi menta ka sing dang step marsun poisau steng hang tai hang ni hapo snong tong seng kan ni hang tai ki la blok daga dampar haba ki blok daga dampar kaba isenai pat ya ka bor pulet kisah be la syak ke la penyat daga ni ka snong tong seng peleng ka sarkar kam don bor syu ka administration kam don bor syu hang ni ka pau sai ba hapo East Dental Hills untuk ka an to ka ai hai ni de yo we de chia hila kontrol gelut kini ki wadakam ki kam yala de kum kita ki volunteer ki ong baka ilaka kala ai yaki ban bakin long volunteer ban de ki breu bakim de ban wan rung sani kala poi ru jung yania pedang jungi bat jongki haba ki ong la kum ne kum tai pi khang yangi bungin wan sngap ki public hearing pem ki shlong ki ong ngim ki ngim dun kam herai ka yu namar ki ong ba kadai be ka jongki te habangi pet mentan ru yiki pulet ru pilai yo semua hiwat pulet mentan ru dang kubur wong ba kimsha rengi ban le tengi spen hab breu te ki pha bat ke kawai ka kali kania kadai go bapo tam hapo ga history jong ko jaj ban re nyong trap ba ka an ka haban pendem knap hakmat ki gang ki gunda ni na kalian ni habangi ngap wat kila shat suppress ke public hearing kadai hadai stong te ka babami pa ka jingkli balai kini ki breu kinang ni kilik wan batai start ban khang lenti kim don hok ya ka ni usurok namar usurok lasna ta ka pisa pa ba da ka pisa jong ka snong tong seng dani de kitu ki bakam yala de baki ngam nget hiru bakin dei te ka ba song phla la ka dei shisha baki la ai bor da kita ki bapet ikela aka lanai kum kita gidaloi umban se ngi haban shim ya kalat kelenti bat kumba ki kren he ki ba ki ong ba kim ki shlong su ngin sia pet kai bat ngi ithu dur khamat hi phi kumba phim sha ngi rung inum sha phi namar kani khandau kadai ka keme ka jongi menta wan umender nabar ban riep ban bat bor ya ka khandau ya ka keme jongi hato ngi ki khon samla ngin sngap jar se ngin apru hadu bakin wan kita kinong penyat jong kam Meghalaya State Pollution Board hang ni ngin keli yaki ba mano ba ai bor yaki namar haka notice jong public hearing hi ki ong ki bakwa ban persya ru ki don hok ki bakwa ki bakrsan ru ki don hok henry hang ni la sya penyap ya kane ka ain borok hoj bat ladakani ka public hearing ka yat bet menta ka sngi ladaka sarkar ka ailat ka bamut kani ka full conspiracy jong ka sarkar NPP haka jing yalam kontrak kongkar sangma beleng akren kumta namar bu udai mu chairman jong ka single window agency takamut ka pausai
ba yaladi shabar ukran ya kata ka one not is henry yangi pat ya ka brih nyutra ukwa bande be teli man penbam tedam yangi pilai dangshan ru yakine lingba kini ki cook plan ru mono ba ai de konrat hi lingba single window agency pat menta lada ka ini ka shri simen ka yo wan kat no pau teli kin wan ta ka ba madu ka ai ka banja khamtam yekitu ki ba im nang tu na ka tu ko penthor ki ba yo ban bam YouTube kham tengi na kalyang ko jongi ni kondam ya kan ke jingle ni sakhiru menta ka singi bangilai I ba ki bepli ki pulit kim dai re ki brio jong ka an hang ni la dai ki brio jong ka ne ka kinong penya jong ki katto kan ne ki bakam ba ki dai kita ki he jong ki elaka balinga haban kran ya kata harai pinse I hi wat pi ki media ro pinum kinum sha pi ben let henry pi haban let de ka kejat lani kin pen biang kali pi kata ngakren kat kum ka bangala I bat ka dai syang